di kong lomba pin pensyai kindiat mo haba pi anda pilayo kiniki kos mo na dan mo call pi au helpline number jong pi di ke ikasin jam ka ba ka chailain ka shim kani ka childline kadi kata ka lat kalenti banyarap iki khna ki batang hadu khat prasnam namar ngi treitang na banta ki khna tingi khwat ekani ka emergency helpline ka bangi ai ka jingrap ka bakar ki iki khna ki bahadu khat prasnam ti kinu ki brio le sikila ban pendan kam naunu daunu no nakanu ka mobile nakki mobile sani naka landline man phone yo wan yo shipho khandai pra tianda baki dayen yo shipho khandai pra kani ka call ka jongki kan lech ben shaka call center jongi na ka banta kani ka eastern part jong ka banta jong kani ka hang ni po Meghalaya kan lech chapa Calcutta ka call tikitu ki brio ki badan ko contact center kin shimi ka to ko call ka baki brio ki phone nang ni but anda baki shimi to ko call la de ki sngo ka de ka call ka balong ka badan kami ka jingirap ka bakar ki then kin pentip shangi ha ka bangi ba de directly ngila banyakran baki to ki brio ti ka jingirap hi ka long bangi ha chai lai ni nget bangim la ban trai marwei tingi don kam ye ka jingirap jong ka child welfare committee ngi don kam ye ka jingirap jong ka district child protection unit ngi don kam ye ka jingirap jong ki pulet nang ta ngi don kam ru ye ka rap jeng kiwi pat ke departments bat kum ju ru kum ki NGOs kum mapi banya trelang na ka banta ke ni ki khna kalong bangi ling ki ki khna chi ki jaka ke baki don kam ke jing rap le si ha bangi ong ki don kam ke jing rap ka bakar ki be de ba ko koi ka khya ngiling ni ki sha ka health ka mot ba ni pen pu ki ki hospital nang ta ngi shim ke jing rap jong ka CWC ngi shim ke jing rap na po DCPU tela da ka de na ka banta kiwi pat ki cases ko mo omne ka jing sha thombor ni tre bah bat ki CWC nang ta ba de bat ki pulit kumno banyarap yaki kabaya de bat kumno banya lingba banya iki cases kumno bakin register yaki FIR ba kum ta ter tika kajing trai kam hi kajongi kalong ba anda bakila pentip yangi ni marmar hi kumto hi ni persyang ban ai kajing rap ka bakrki te kumba kalong na kalyang jong ka childline ko organization jongi ka Bosco Integrated Development Society idan artali ki project ki bape ya ka childline kata ka de hapo ribohai bat hang ni hapo East Khasi Hills tingi persyang kat bala lai board la jong ban persyang ban ai ka jingirap ka bakerki ki khna tang bakum mga ong menehi ngi don kami ka jingirap jong ki weiru mdei e tang ki NGOs la ni mdei e tang ko mga ong mene ki government departments ki DCPU CWC gidon kamru ka jingirap jong ki rang bashnong gidon kamru ka jingirap jong ka Anganwadi workers nang tang gidon kamru ka jingirap jong ki brio hi kay mo ki badan hi kisnong ki bapher ti completion bon kong iba gitu ki jing pensai ki jong pi ti kumba ma pi mo pila ong ba kuma ka di ka por ki khna ka jing e mo ka ba ki du no ki long kita ki hok ki khna de ko hok ban ki ban san kong ko hok ban yo jing ya da ti ka hok ban ma ban participate mo ti kum ju ru mo ba pi ong ba kan yarap mo la da ke ka bangi kum ka mo ibe ni la ban de ban yarap yiki khna de ko long bagi na trilang mo kam shong kum pi ong kam shong ta ha ka sarkar mo ri ka shong hangi ibe hak di jongi ki bala he la san kum no bangin aji ka yi khna kana ban ra ru e ka ta ka jing shong sok ka jing shong shang ji ki khna ti kum le jibun ko iba